Ka sorkar Meghalaya kan sa shim ïa ka rai ha ka 18 tarik u bnai Naitung halor ka jingdawa jong ka seng All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ban khanglad ïa ki kali na shabar jylla ban kit ïa ki nongjngohkai pyrthei sha ki jaka jngohkai pyrthei hapoh ka jylla Meghalaya. Haba pyntip shaphang kane, u Myntri ka tnat jngohkai pyrthei u Bah Paul Lyngdoh u la ong ba ka tnat jngohkai pyrthei ha ryngkat ka tnat pulit ka jylla kin sa pynlong ïa ka jingïalang ha ka 18 tarik u Naitung ban bishar halor ka jingeh ba la pynpaw da ka seng ki kali tourist. Lah ban kdew ruh ba ka seng ki kali tourist ha ka sngi ba ar ka la kynduh ïa u Bah Paul Lyngdoh bad ki la dawa ba u dei ban pynmih ïa ka hukum ban khang ïa ki kali na kiwei pat ki jylla ban leit sha ki jaka jngohkai pyrthei. Given them a very patient listening, and we are meeting internally as a department, along with line departments like Home Police, on the 18th to assess the situation and go into the details of their grievances. Everything will be reviewed on the 18th. We will take into consideration the various pros and cons of the subject matter, and on the 18th itself, I will again brief you. Ka tnat Directorate